Paralok Nongpoh, phi jynjar um ha ïing, ha dukan, ne ha jaka trei jong phi, phone sha Garo Water Supply. Ngin pynpoi ka um kaba khuid, kaba bang bad kaba shngiam. Phone ha u number 8787400673. Phone se phi, pynpoi ba i. Ha jing phi ma, dukan phi ma, jaka trei phi ma, pynpoi beit i se. Kumba la ju tip, ha ka aïom tlang, ka dei ka aïom kaba khriat, bad ka jingdonkam kaba hakhmat eh jong ki briew ha kum kine ki por, ka dei ka jingpynsyaid ïa lade da kaba phong da ki jaiñ kiba syaid, lane ki jaiñ kup syaid ha ka por thiah, bad haba poi kane ka aïom tlang, ki briew kiba kham dap kham biang ki lah ban pynbiang ban pynbit ïa ki jaiñ syaid, la ka long ha kaban phong lane ha kaba kup ha ka por thiah. Hynrei ki briew kiba kham duna ha ka ïoh ka kot, bunsien ki hap ban shu shah bad hap ban sngap haba wan kaba kum kane ka por. Da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, kawei na ki seng kaba dang thymmai hapoh ka jylla Meghalaya, kaba la tip kum ka Meghalaya Indigenous People Union, da ka mynsiem jong ka jingsngewlem ban ïarap ïa ki tymmen kiba la tam 60 snem ka rta, kiba wan na ki longïing longsem kiba duk kiba jynjar, ka la mih shakhmat ban sam da ki jaiñ kup syaid ïa ki tymmen ki kro. Kane ka seng ka la ïoh ban sam ïa ki jaiñ kup syaid sha ki 20 ngut ki tymmen ki kro ha ka shnong Narang ha Ri Bhoi District, lyngba ka shna treikam jong kane ka seng na kane ka district. Hashwa ban sam ïa kine ki jaiñ kup syaid, la pynlong ïa ka jingïalang kaba lyngkot, ha kaba la wan ban sakhi da u Bah Bless Dkhar, uba dei u General Secretary ka seng MIPU seng kmie, ha ka jingïadon lang jong u Bah Batskhem Syngkli, uba dei u Vice President ka seng MIPU Ri Bhoi District, u Bah Seibor Shadap, u Secretary shnong ka shnong Narang, ki dkhot katei ka seng kiba la wan ban ïadon lang ha katei ka jingïalang. Haba ai jingkren na ka liang ki nongkren ki la ong ba na ka liang ka seng, kam dei ka seng kaba bun ka pisa, hynrei kum ka seng bhalang, ka kwah ban ïarap kat kumba ka don ka bor kum ka seng bhalang. Shuh shuh, ki la ong ba ka jingpynlong jong ka seng ban wan ai jingïarap ïa ki tymmen ki kro, namar kane ka long kawei ka jingdonkam kaba kum ki tymmen briew kiba la noh ha ka rta ki donkam eh ban ïoh, khamtam ha kaba kum kane ka aïom tlang kaba khriat. Te kawei kaba ngi ai khublei, ngim dei eh kita ki seng kiba ngi don shibun ka spah ne shibun ka pisa. Hynrei ngi kwah hi ban ïarap ïa baroh khoit da kat kaba lah. Hynrei ine i jingwan jong ngi ha kane ka janmiet kum ka seng Meghalaya Indigenous People Union. Meghalaya Indigenous People Union ka mut ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya. No, kynthup lang ki Garo, kynthup lang ki Khasi, namar ba ngi wan hangne ka long ba ngin ai ïa phi lyngba ine i jingai i barit jong ngi. Na mynta ïa phi ki longkmie hangne ngi i ki tymmen kiba la kham noh ka rta, bad ngi ai ïa phi da ine i blanket, mo, ngi ai ïa phi, ngi kyrmen ba ngi ïadon ryngkat bad phi, bad ngi ai khublei ruh hangne i don secretary shnong, nangta ngi ai khublei hangne i don i bah, iwei na ki member jong ngi ba don hangne ba la pynïaid ïa kane ka kombol, kine ki blanket, i la phone ïa ngi ba ai ki blanket. Hooid, nga lei ka don ka mynnin ruh ngi dang wan ban ïarap ïa kawei ka longïing kaba kluh, ba la kluh ïing, la ïoh ai, hynrei ngi sngewnguh ban ïa ai nguh ruh kane ki blanket, nga kwah ban ong ïa phi, ym dei ba ngi shu thied tang na ka seng, hynrei ki don ruh kiba ïa noh synñiang lang ba ngin ïa thied ïa kine ki blanket. Ngan ym kwah ban jer kyrteng hangne, hynrei nga ai khublei ïa ki ruh kiba la noh synñiang, kiba la kloi, ba don ïa ka mynsiem ban ïarap. Te khublei shibun ïa phi, snem thymmai ban wan ruh nga ai khublei lypa ïa phi. Nangta Advent Christmas, mo, ka jingwan longbriew jong Jisu Khrist ha kane ka pyrthei, ka long ba U Blei u la ai sngewbha da u Khun jong u ba la kha marwei, mo, ngi tip ïa kata dei, ngi pdiang ïa u ha kane ka, wat lada ngim tip ïa ka tarik ne ngim tip ïa ka por ruh, hynrei ngi pdiang kum ki Khristan, ngin pdiang ïa u kumta u nongpynim jong ngi. U Blei u ai ïa ngi da ka gift kaba ngim lah ban siew da ka dor, la shu ai ïa ngi ïa u Khun jong u, mo, u Jisu halor ka diengphna u ïap. Te ngi ruh kum ka seng ngi shu ai khublei ïa phi, ngi shu ai da ine i jingai barit na mynta kane ka Christmas, ine i blanket barit. Nga kwah ba kyrpad ïa phi ki longkmie ba phin duwai lem na mynta jong ngi, mo. Namar ngi ruh ngi don shibun ki thong, ki jingangnud, ki jingkwah jong ngi ba ngin leh ei na mynta ka ri bad ka jaitbynriew. Hooid, kum u briew ngi don shibun ki jingbakla. Ngi don ki por kaba ngi ur, ki don ka por kaba ngi slip, ka don ka por kaba ngi bakla, ka don ka por ba ngi hap mad ïa ka jinglehraiñ ruh. Hynrei na ka liang ka jong nga, nga ong ngam long u briew ba jrai ne ba shisha ne ba beit, hynrei nga ïai pyrshang ïa kata ka jingim ba man la ka sngi ban im ka jingim kaba shisha, ka jingim kaba janai. Te nga kyrpad ïa phi ba phin duwai lem ruh na mynta kane ka seng ka jong ngi ba ngi lah ban ïaid beit, ngi lah ban shakri beit, ba ngi lah ba U Blei u nang ïalam, U Blei u long nongïalam jong ngi, u nang kyrkhu ïa ngi. Te lyngba ine i jingai, nga ai khublei ïa phi baroh. Advance Christmas bad u snem thymmai ban wan, phin nang koit, phin nang khlaiñ, phin nang shait, phin nang roi, phin nang mang bha ki khun ki kti jong phi. Kumjuh ruh ïa kane ka shnong kaba don hangne mo, kan wan ka shnong kaba suk kaba kmen, kan dei ka jingkoit ka jingkhiah, khamtam eh ïa kane ka sngi ngin tip ba shibit ha 12 baje ba ngi kum ki Khristan ngin ïaleh kmen, ngin ïa ainguh, ngin ïa shad kmen namar u Nongpynim jong ngi. Jong ki ba ki la ai sngewbha ïa kane ka blanket sha kine ki longkmie kiba la dap 60 snem ka rta, kiba la noh ka met. Khublei shibun eh na ka bynta kane ka jingsnoh kti lang ka jong phi. Ngi skhem ba nangne shakhmat phi dang lah shuh shuh ban ïarap na ka bynta ka shnong ka thaw, ym dei tang ïa ka shnong ka jong ngi hynrei ïa ka imlang ka sahlang jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep Hynñiewskum jong ngi baroh kawei. Khublei shibun eh na ka bynta ka jingïaishah ka jong phi bad ka jingsbun ka jong phi, ka jingïarap ka jong phi bad ka jingpynlait por ka jong phi. Ngi tip namar ba kane ka dei ka aïom kaba khriat, ka mut lyngba ka jingai jong phi kane ka nep, lyngba kine ki longkmie kiba la noh ka rta, ka mut ba kin ïoh ban kup bad pynsyaid ïa lade, namar ba ka miet tlang ka dei ka miet kaba khriat tam ha baroh ki aïom. Te kumta nga ruh ngam don shibun ei ktien ban kren, tang ka jingsngewnguh ïa phi ba phi la ai sngewbha sha ka shnong ka jong ngi tang. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi, phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 873196173.